Superintendent of Police ka iska sil ba bek se ma persyai ba kat kum bitokit bni agi polit ka jingkam ka khana school ba syadung da uthni enjek na terpeng jong ka kam simla jia satia kumbla ujol hak ijahar hak kerwa mata kasingi ka artrik nailu aja pesan USP ula ong ba nakal yang gi polit gi bala penlong gi jing tokit ka syam ba kam don satia ka jing jia ban syadung thania kata gi khana kumbla ujol ijahar kumbla jia hak khmat Bible Society Office Jayau Shillong bat ya kai phot halogani ki polit kin society se ka kasari haka khat phra tarik noila aja pesan ki polit kalung ding jiri ka ayo priang yak ijahar ba kawe khana kla sya dung thania haki anut ki breu ki ba syong da ka skoti berkador khmat halogani ki polit ki asim khia ban tokit handai galap ba kane ki jing ujol kam dei ka ba sisya na maral kam simla don ka jingjia kumbala kadew haka ijahar laban kadew ro ba kane ki jing mi khbo ba syadung thania ka khana sko kelawan ra ka jing sujel ba ka jing teng ya ki breu keleng ka so Shillong.